Parok borok hak de kapor sai sin ngawan ber ai kublei pi naka mek mai di chatti te hak de kapor na karpar ru kunju kino ki parlok ki bede ki member jong kamai cha ayar beda ki bom patchem lah subscribe ya kan ka channel mek mai di chat team na karpat di ki nya subscribe lang kenang bikin yo ka jing tip man kapor te parlok hak de kasni na kwa ban wan ban batai shapi chapang ki mau kondon batamai jong kane kamai di chat ayar veda ngitip ya ka kum ka dream unlimited plan bat kane ka plan pala update nadu ka shitari umi a hajara poi kane ka plan ka best bat ka ba ai ka income ka ba he bha namata jongi we ki distributor te parlok lada phim pat sung thu le se phim sotana de ka henry la phila sung thu e ka pin so komen bha namar bakane ka plan kade ka bahay ki income ko bahe bha namta jonga jompi iwi duwi ibade ki member jong kamai cha cha ya beda te hagare ka pot ano paslam shu te nginya let bania pet kane ka plan thamai menta lane ki mau kundon ki bathamai ki batai kumno yi bangin yo ya ki kadan te ki ram lani ya ke jingmentol tong inya cha skor bat ini peit lang naduk bastang haduk bakut jong kanika video khanang ba phin so thu ya kanjing batai na kalian ka mek mari chatti pala ta fidon kino kijing bom sai ji bom thu phila batai comment jong phi khanang ngin la banang phin sai shu shu ya phi khanang ma phin nang kiu shaprang kumno phin nang kamai khambha bat phin nang yo nong khambha na kanika business mari chat ayar beda te parlok kanika por yang ni lang ban pet ya kini kijing batai ba kijing pisai nak benta ki parlok ki bathamai kinle kumno ban sedang ke ke business kino ki parlok ki bathamai ki bompat don law jong id ba kamai richat ayar veda kila ban register ila de free menurut kam CUEA bat kin yo law jong ID bat law jong password bat andai la yo ya law ID bat password ya la ban enroll ya ki parlok kumju ikiwi ru bat kumju ru kila ban thit ya kini kitiar ki bakidon kam man kasngi kum kini ki parlok phila ban i hang ne ki bakidon kam man kasngi kum toothpaste shampoo ko sabon bat kiwi ki jino kam ki ban la kasngi phila ban yo akador baduna discount price bat video ru kane ka retail profit sipau hadu laipo persen lada PD kini kitiar seki breu bat kane ka performance bonus pate pila ban kamai hadu arpo lakshi tayo lada pila ban expand ka tem jupi pinyo ru kane ka silver royalty 100% leadership royalty cutaway percent travel fund life percent car fund life percent house fund r percent bat ka brand ambassador bonus 10%. Temata kasi ngakuan batai fi tang ya kanika retail profit bat ya kanika performance bonus kanika retail profit pila man kamai hadu sipo hadu life percent ada PD ya kini kitiar seki breu bat kanika performance bonus kade ka pila man yo man la katayo bat pila ru ban kamai hadu arpo lakshi tayo lada pila sun thu bat trei bha kat kum kanika plan kaji yo ka bahe ka ka performance bonus bat ya ka performance bonus la siu shi sin shi tayo na shi tarik hadu ru tarik nyeu hadu khat ar khat lai du khat pra khat khandai du ar pusau arpsan hadu lai pau la de life way kat kum ka jing kot chong banai bat yo ka performance bonus pi hab an maintain risk pa pp ha man la ka tayo banong kong jo banai hoi ngila maintain ya ka tegen risk pa ha ka tayo ba ar tayo balai tayo pusau tayo basan tang ba dangile akita tayo ka income ka bami ha tayo banang kong ne baar ngila du no here ngila maintain nya ka reus pa bibi hamal ka tayo banang kong jo banai te ke performance baro bami aktiyo baro ngiyo lot ken ya ka performance bonus ka company ka siwi gi shi tayo bat ngila ban kamai du arpolak shi tayo here kiwi kum ka royalty ka travel fund ka car fund ka house fund bat ka brand ambassador bonus ka company kan si yung shisin si banay. Dia mentang ako aban batay fi kumdongin yo e kanika performance bonus. Tongin ya pe. Nuksa kumuni master a. Lada udon arli ka leg 1 but leg 2. Ada ka leg 1 but leg 2. Kami khat ar lak.
te ka company ka pelek matching chisin chitio te hakani ka tio ada umi kumne lek 1 ba lek 2 kala lek matching nakani ka matching BV unyo 10% but nakani ka sel BV ba uthit hi ka kala lek 3 but unyo nakani ka lek 3 12%. Nuksa ba ar kum umastar B lada udon lek 1 lek 2 lek 3 lek 4 ada kini kisau tuli ki lek jong o subu menta ka lek ka baklan BV kata ka lek number 1 te kini ki lek 1 ba lek 2 kin pelek matching te naka matching BV kin yo by 10% naka lek 3 unyo 12 naka lek 4 unyo 14% sebat naka sel BV bo thit ka kala lek 5 unyo no 15%. Ka company ka pelek matching tangye ka lek 1 ba lek 2 Henry kiwi kat bagi mi kiyo baik kat kum ka percentage jongki naka lek 3 unyo 12% naka lek 4 unyo 14% naka lek 5 chaneng pin yo 15%. Ngangai pila sutu ya kene ka nuksa jong mastar A bat mastar B. Unia mastar A udan R tali kilek bat unia mastar B pada udan sau tali kilek. Te lada hidan R li kalek ka automatic ka self process ka kalalek 3 bat lada hidan san tali kalek sau tali kalek automatic self process ka kalalek 5. Nuksa ka balai kum mastar C. Sel BB ulale enreus pa BB bat udan hadu enreu tali kilek. Lek 1 lek 2 lek 3 lek 4 lek 5 lek 6. Bat kato kasel BV bau thit hi ka kala lek 7. Bat lale matching tang ya ka lek 1 lek 2 naka matching BV unyo 10% naka lek 3 unyo 12% naka lek 4 unyo 14% naka lek 5 unyo 15 bat naka lek 6 lek 7 ter unyo kasan persen. Ngangai pila sutu ya kini kiduksa jong master A, master B, master C. Kang tang ka lek 1 ba lek 2 ka pelek matching ya kiwi nadu lek 3 pinyo kat R%, lek 4 14%, lek 5 15%. Nadu ka lek basan chaneng ter pinyo lut baro kasan persen. Bat na kani ka performan bonus gila wan kamai hadu 40%. Pait sa kani ka wi kaduksa. Kanu ka lek ka bahe BB kata kade ka lek number 1. Ba ka lek babut kade ka lek ba R. Dia on pelek matching tang ka lek 1 ba lek 2 bat ada kane ka lek 1 ka he ka BB ya ka BB ka batam on carry forward. Bat kamdan jing sep A. Bat ada ka accumulate BB jong pi kala poi khandai kun hajar BB bat kumju ru ka karan BB jong pi ada kami life hajar news pasan phau te pila qualify sakane ka silver royalty 100%. Bat lada pila don tang ar kejat ru ke baterai kam subu ka wei kala adai ka silver lek bal ada kami ka karan BB jong ka life hajar news pasan phau bat kalek ka bompat dei silver royalty ada kami ar pu khanda hajar news pa te pila yo sakarang goal bat pin yo sakal leadership royalty kharwei persen bat kumju ru ba ka travel bonus ne ka travel fund bagi ok Emerald Director lightly kilek qualified silver. Bat ada lightly kilek jong pi kila mi ki qualified silver director bat kan mi ka current BB jong ki life hajar news pa san po continue live banai kin thi te pin yo asakane ka carfon. Bat ada fidon recently ki qualified silver director lek bat ada ka current BB jong ki kami life hajar news pa san po baro an recently kilek jong pi continue live banai kin thi te pin yo asakane ka house bonus. Bat karang jong pi ka kiu kumne ter kat dang mi ki silver qualified leg kat ta da kiu karang jong pi ada pidan tang wei qualified silver leg ya pi la khot gold ada artly ka qualified silver leg la pi khot sapphire ada lightly ki leg jong pi la qualified silver ya pi la khot emerald ada southly ki leg jong pi la qualified silver la khot fi diamond bat ada ritly ki leg jong pi la mi ki qualified silver ya pi la khot utau double diamond director bat ada pratly ki qualified leg silver la khot fi crown director bat ada shiphoutly ki qualified leg jong pi ki silver qualified te la khot fi kum universal crown bat ada khat artly ki leg jong pi la mi ki qualified silver te ya fi la khot utau crown ambassador bat pin yo ru ya ka brand ambassador bonus 10%. Barlok ngit ba pila yo ka chishai ka chisutu ya kini ki mau konon ki bathmai bat ngit baro nginya tripha nginya lepha namata ka jumutoi jongi shimet te barlok ngi sutu ba kadi ka plan ka bla update thamai benta kadi ka plan ka ba pen mentoi bha yang ngai phi te ngit bangi we ki bla shai ngidap ka jingkemen te ki parlok le se ki bom sutu ki lak ben ongeka ka bom bes lane ka bom bes lane ka balong kumno en ri parlok no mi pi shua fin kren kano sel pha
wat bat bijar bha bapin tip bat hadu bapin da shai anda phila shai pde ngange phin yo kajing kemen khrau ling ba kan ka plan phila yo kajing shai bat phila yo kajing kemen kum ju bat ngange bai baro ki ba so thu ka plan ki so thu ba kan ka plan ba menta ane kan ka plan ba da update thamai menta nadu ka shitari ume a hajar foi gi so thu ba kan ka plan ka ba bha ba ka ba bas ba ka ba ai kajing men toy ba kham he shu yang ai phi bai ki member jong kan ka mai chat ayar ka te parlok shim ni kan ka bu nang ye tri bha nang ye le bha ba phin nang ye kiu sha frang ba phin nang kamai bha ba ka jing kamai jong phi ka de ka jong phi om don manu ro bala aban shim ane ban kini eka ti akit bok ke yang phi we ki parlok member ba phin nang ye kiu sha frang ba phin nang le bha ba phin nang kamai bha ti ta phi don kinu ba phi phim shai ti phi la ban ai comment jong phi kanang nang la shu man pen shai pa tu e phi nang kanang la shu ban kiu sha frang ha ka business jong phi te parlok yang tak kasih ni tukut tangkum ni bat hinam beteng next video benangwan te parlok shimi kene kabu bat akit bok kerweng fi all the best if you way bat pinang kiu sha frang bat pinang kamai bha kublai shipun